nga ai khublei phi bar ki nong rep ki bapet igani ka video hagani ka por hagani ka video ngan pen i phi kumno ban rep organic ya utiet oyster klem da penon kam kanu ka dawai chemical uni utiet oyster udew jing ba mo batay met bahai ni ki brio udon shibon ka protein ka carbohydrate wat ki vitamin B complex ru ki don bat ki wei de ki balong ki jing toy ki bakraw ba yengi ladangi ba mi uni utiet te ban rep yêu tiết lệ si phim lạ ban rep shibon ban đi hay ban tiếp wat tăng ban thung hay yang ban bam hero cái đi cái chừng ban toy cái bạc khao ba bên nhọ cái mặt cái bạc coi cái bạc khẹp nâng công e nghe don cam yo skum mu bạc khối badang long rong stem klem kinu ki dak yong bat ubar khiang yo new skum nghe don cam ban dan yu u kum balai do san centimeter te yo new skum ba phila dap dan ban kham suk phila ban thep kum ne dagi ni ki berni pet bat pedem meki haki top lane haki nu ki jaka ki bala ban lang phiap ban pedem kum ne hakum ditha kum ba phra du spho kan ta phila ban pedem lupa man ta jan miet bat sa sei la shai man step ti kini ki bala de ban pedem phiap ban sei bat ban thep bat haki ka top ban shet haka khluj kum ba shitang kan ta lai pho du sau pho minute ai kum ta kani ka jing shet ka di ban penyap ki khnyang ki badon haki ni ki skum bun ki brio ki panon kam de dawai chemical ban penyap ikini kenyang jingpang hari habing rap organik yo tiet ni penyap ikini jingpang da bat pentnam bat pedam ko khluj kumne te kini kenyang jingpang baro kin yap no bat hapor ba phithung phin laj na kinu ki ja jingpang ha kiskum te hadian ba phila da ban shat bat pentnam yo new skum kumba lai pho do sau pho minute phiron kam ban sei no na kini jaka ba shat pat bu bon pejar phila ban bu ka jaka bla siang bha da plastik la ne da terpar la ne da terpait ru khnang bon pejar lo de ni ko baro ni ban sngem than jur kum tu hari ka jingdon jo ko ka di ban long tuna ba usulong sngem malumala kum tu te phisa la ban sedang ban thung no kar kum thung phila ban i ka ni video ban la ban i menta phila bu shwa yo skum shilayar la ne shimala kum tu phila nyon ba sai sambai kum ba siteng kham na kan reng nang ta sai biang skum shimala kum tu sai biang yu sambai sa nyon kum tu bun dai bham di ban subu ban jam la ne ban lus kum tu bar phi bu jor kum tu kumut pun nom so bahar yu skum bo sambai yo ban spe baha kim skum na kata ka daw haman ba phi bu sambai ba thep skum phi ban nyon bat bu bha ban nyon bha kum tu ba kin spe baha ki sambai ti onda phila dep ban thung hadu ajrong kumne sate perking bhada ka jeri bat sapen pei naga benta ba shapo lai la ne south li ki thlio khnang bladodon kanu ko uno ko ka balang bakan yo ban pijar shapo ti yakini ki bala dep phila ban bu kumne ka kamera ka ba phila pan khoj bha bat phila ta shon bat phila set lut ki thlio baro ban laj ne kinu ki jingpang buan na shabar uniu tet uba phila dep ban thung manta udon kam ar benta bu un sei so kabanengkong kadega bengi khot ka incubation period bat ka baar kadega production period hakani ka benta ka banengkong uniu tiet udon kam kumba artayo hadu khat san sngi ai gumto ya ka jingdum ngan jong ka kamera tekani ka kamera ka di ban long ban dum bet khlam kanu ka jing shai bo new sambai un yo ban spe bat man sobli lo tekani ka plastic baro ko wei onda philayu I bakani ka plastic jong phi kala sobli bhado sambai tiet baro ko wei kala poi ka benta ka baar kata kamun kala don kami ka jing shai ka ba malu mala omdi ka jing shai phalang direct jong ka sngi kani ka jing shai kala ban long da ba phishu play tang ya ka parda jong ka jing khang yet kum to ro bakan yo shai malu mala ka kamera bar ko wai omdi ban play rang hang bet kum to mar ki sarung pat ki khnyang bat ki jing pang te shwa ban ai ka ni ka jing shai ni don kam ban pen pei ka ni ka plastic ka bla sopli bharo sambai ten phila ban pedon kam da ka blade ot na kan reng khnang bo new tet uyo ban kan at bat ban sei gini ki so jong tet la da phi shu e be kum tu unom la ban pen pei gini ka plastic na ta ka daw phila ban ot da ka blade ot kum tu khndiat bon yo kan at bon yo sei gini ki tet pe phila ban e ha kani ka video man tang la ban e phi kani ka de hadian bala sop li bha kum ne pe kala li lot ka plastic bro ko wei tingi ot da ka blade khndiat tok kum tu bakan yo thliu bon yo ban kan at pe kat no la kan at man ta pe phila ban e ujur bha bo la stang ban mi kini ki so hoj man tam pat long ban khen on do la yar bha dala he kani ka jing yar ka jung u kamot kala long ban khen te tang ka wei pat ka long bang ngi de ban kan mau ba ka jing sngam jong ka kamera ngi de ban penne
kumba prapo do prapusan persen AA kenika relative humidity kumnu ngila ban penne kenika jing sngem pila ban spray da ka pila ban spray ka madan jong ka kamera lani haki chan ji bas ngem ngumto pila ban spray arsin si singi men step jan miet kat kum ka jing don kam lada i ba ka biang jing sngem pila ban spray tang si singi ru spray ba ka khnang ba ni ka jing sngem kan ne khnang bo new tiet jong pi un laj ban ter khong bar ka jing mi jong tiet kan nong ba khlan ba unyai mi na ka por sha ka por haba pi spray pila ban pikir ba ban nom spray direct ya ka hagi ni tiet mar gini tiet kim don kam mi ka direct kum to kum ba di jing thung riu don kam tang ya ka jing sngem jong ka kamera na ka ta daw pila ban wa da ki jan kum ni na ki kan ro jong ka kamera la ni na jrong la ni na kan riang pi spray gini ki jan la ni ka kamera bor ko wei khnang ba ka kamera hi kan long ba sngem uniu tiet oyster u dei wei na ki jing thung u ba kloi ba ba pinyo khai tang kum ba arp san sngi hadin ba pila thung hadu lai pho sngi pila yo ban khai uniu tiet te pi dei ban nang pat kum no ban khai ba ka nu ka por ba dei ban khai khnang ba kan nom kta ai uniu tiet na mar la ra phim nang ban khai pi khai klumar kan kta e ni ka song bor ko wei balar pi khai dala slam palat ru kan di ka jing du nong pi de pi khai kloi palat ru du nong na ta ka daw pi dei ban tip ya ka por ba khai hang ni ka video nyin pen EP te saka wei la da dei manu na pring jo pi balakwa ban le e ka farm ka ba he bha ban pen mi ki ni ki tet te ka don da ka wei pa ka kom rap ka bangan batai te ka ni pat dam ta jong pi ba don tang ka wei ka kamera haying phila ban bot ya ka ni ka kom ka banga pen i hang ne namar la da phila rap shisha shibun pi don kam lagi jong ki kamera ka bangi khot ka incubation room la ni ka dark room bat kata ka wei pat ka production room khnang ban ya da na ka jing spread ka jong ka jing pang kata ka de da phila le ka farm ka ba he hari la da tang ban thung tang ka wei kamera haying badang duna le bi da ka ni ka kom banga pen EP te pej hang ni uniu tiet pej bola yar bha kum tei bat uba dong stang khandiat bha kala di ka por ka piang ba ban khet pej phila ban ui ni banga pen EP da phi ket kloi uni pin sa du nong te da la yar se ru kamot un sa du kloi la ne ula shron bha tiet te ka por ka piang ba pej phila ban ui ka ni ka video ila pen I pe uniu tiet ka nu ka jing he tang wei la poi saki saus pa gram sans pa gram la jan steng kilo tang wei ru ba pi khet chisin khet pe kini la de ki banta ba piang bha te ha kini ka por ba la pyar ba kini ki sla jong tiet kala de ka por ba piang ba pin khet pe kini phila ban ui te la da de ba phi thung yu tiet ba phi sumar bha phi yada ba ulat ne ki khnyang ba ne ki jing pang gi ba bon jan uniu tiet phidang yo khet bha hadu san sien da ka basuk ba yo bandi hadin ka tar udang mi simi wat la ki size kila ret ka ban riu ban yo kum ta da phi khet ki size kila ret ri phidang yo ba ban khet ban ba me la de te kum mangala ong EP ha kani ka video na du bastang kani ka rukum rap organic uniu tiet oyster ka banga batai hang ne ka de nam ta jong phi ki badon tang ka wei ka kamera ban thung yo ten bat ki barap tang haying malumala ban ba miladi kamut pi penon kam meka incubation dark room haju hadin kata production room ru phile haju hi ka jaka te ka khamsung henry la phile e ka farm ka ba he pan la phile la ka jong ka kamera kan kham ya rap shu ban ya dan ki jingpang ki babun jaj bat phila ban thung bat ban yo de khambon bat kham yo nong ru nomor phila ban sumar bhai hi jingpang te khini ka video tangkat ne te ublen kur khui phi ngin sai shampat ha video ka ban sawan khuble shibon